Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kasing HNYF Balat Border Circle, ringkat ke HNYF Southern Border Area Unit, kumshi benta bante lakam me kejingrung kerthep ki barjala bat khamtam ki nong Bangladesh, ki barung tu lingba ki shnong ki ba markhap bat ke Bangladesh. Hanin kasngi ka khat khanai tarik unailar ahjar pusaw kala penyeng de ka khardop bantalasi ki barjala bat ki nong Bangladesh, hadangar East Khasi Hills District. Ka sengling ba ka kerwo khubor na usamla Strongman Wanyang, Secretary Dangar Balat Border Circle, Badu Edmund Wanyang, Kilaong ba kajingrung Lightland jong kindong Bangladesh, kala pensisha da kajing yokem jong ki pulit Shillong, ya kindong Bangladesh hagin hibnai baladep, bat hagaju kapor ka seng kala yo jing tibru bagi don ki dalal, ki bakim kwa ban penpau kerteng, ki baju penrung tu ya kita kindong Bangladesh sya India. Ka seng kala ong ru bakan yai bud dien ya ka yat ka yeng jong kita ki briu, bat ka seng ka kenturu e ki borsen shar siem, bakin shim kya ya kajingrung kerthap jong ki bomdei khasi, hakishnong ki badan markhap bat ka Bangladesh. Shushu ka seng kabu ka jingkali ka sorkar babalay laweng no ya ka infiltration check gate ki badan ha umpung bat mau senram ka badai ka lat yada na ka jingrung jingmi jong ki barjala. Nakaliang joka HNYF Dangar Balat Circle ka layo banbu lomba ka infiltration gate hagne pasnong dangar lomba juk kapur lomba ka kasi bamta ya ka ba balay ni habu ya ka infiltration gate namar ngi ba kasaw kasian ba khantam ba kadon ka jingyaki ang te hapo ri Bangladesh ngi ba ka jingjlei jong ki ipoy e ibawan tur siya kane ka ri jungi khantam e hakne ka hapo ka me kaya jungi bat ka khantam kini kidong kithan bede nang te na mau kriya snatola bat kunjuru lamba jong ka sinong dangar te kadang kamengi kum kaseng ba Day bantalasi, ban ginom ailat, baya kinongway, ki poye, bawan bawan kentur, ha neka jala ka jungi, bat ka jing kentur kalong ya kinong ki tawa ka neka dong ka than, ba kinday ban sim ka jing ki klilam, ban ya tre ban ya telilam, ba kanlong ba bangin la ban nom ailat ya ta kinongway bawan ban khmu ban rung ban bu hai snong ha ka neka jala ka jungi. Bat unjuru iba dang ha ini ki khniat sngi ba nakaliang juga seng ru kali banbat ya ki kharbang la ki badon kumba artho arpsan ngot ai te nakaliang jungi ka seng ru ngile yo ban phai no yaki sa bo lu jong kari bangin nom ailat ba kuan rung chakne ka jela ko jungi bat hajing sha katkan ka sau kasian omde tang mangi kum ka HNYF ring ngakon turu ikiwe kiseng ibadon hap kan kadong kathan nama mi ba kan kadong kathan ngujingi kali kawe kalenti ba ki alat wan rung sa po kadong sapo ka jela ka jungi bat sakawe ngi yo ya kajing tiap ba kidon ki nong buat snong badai nak tan bordar badai ki non tribal ba penrung tu ban tu ya ki breu ban perung tu ya ki bagi koye kuwer ki bayat lang ba kani kesurok na kani ka lalpani dangar ter bat tu kani bodar ni borok kowe tang hakini ki net kisni ki net kita yo ba ki pulit nang tenis dong ki banbat ya ki kharbang la ki tai kharbang la ki ba ki pulit ki obat ya ki dei kharbang la ki biat lang ba jo kani kesurok na kani kesendong dangar to nakaliang jungi jungka sinungalam jungka HNYF jungka Southern Border ya rekalang di terang buka dengar Balat Circle ipa uji sokya lor ba nadu menchua ka infiltration check gate kebetulan ho umpung bat hamu sunram te nakaliang jungka sarkar bangim te perumam ta balai hadu balai ki wengno ya gitu ki infiltration check gate lese menchua inda don gitu ki infiltration check gate kala lese bangin long bakalong kawai na kijing ida na banta jungi ki basong basa ini thain bordar namar teng ite mentalai bhaba kadon gani ka saw kasian hapo Bangladesh ka jingrong jingni jong gini ki khar bangla lese ngimtip na i kiyo amrong kawai ru kajing failure jong gini ki fencing ki banon hang di thain te nakaliang jong government hajing sha ka di ban sim kya nam ta gani ka na bata kani kam yo lese namar ngi ki basong basa ni ka dong thain ka jongi
let's say ngi kajing bun kajing wan rung kertap ki panabar ngimong tangi panapo Bangladesh ngimong ngi kentup lang ngi kibriu non tribal ki buan ki wi ki jala ki let's say nomor bangilong tang gejek beriu baripan ini hapu border jungi nilai syong klek lang tena kaliang jungi kaseng ngi ban sisian ni sarkar ba kei kadaw ka penlong ni sarkar bahkan weng no yak tiki arti infiltration seget kebadan po umpong bat po masram